Khublei shibun paralok sa shisien baroh ïa phi kiba peit ha kane ka por. Kane ka video kam dei ka video comic mo. Kane ka dei ka video kumno ban kham duna ka bam umphniang jong ka kali. Te kane nga ïoh pule na ki jingthoh, ki don kiba ïoh pule mynshuwa bad ba nga i don ki phareng kiba buh kiba batai shaphang kane em. Te ka dang kwah ban ïathuh lem te hangne. Namar ba mynta la rem blat mo ka umphniang. Te kawei ka long ba da phi ñiah haba beit. Mar shu sdang first gear mo ju kan dang, mo ju kan to, phi kan to em, ka bam ha ka umphniang. Da phi ñiah em, tang tok, la ïoh motion tok, la long second gear. Mo ju kan da. Te sa kawei ruh ba nga shu i bun bha kiba leh em, ka long ba haba noh to em, shu buh ka ñiah first gear, second gear, mar shu poi ba noh mala ka ai neutral. Katu ruh em ka bam petrol. Katkum ka jingbatai ka long ba lada phi ai u neutral, ka kali jong phi ka im da ka jingbam ïa ka umphniang. Hynrei lada phi ai pat ha u gear, lada phim ïoh ïa ka accelerator em, shu buh ka noh hi beit ka kali, haba noh ka kali ka im da ka jingtyllun jong ki tayar. Kynmaw bha mo, haba noh, lada phim ïoh ïa u accelerator, ka kali jong phi ka im da ka jingtyllun jong ki tayar. Te lait noh kitu ki local ba shah pynïap mo, kitu te ïa la ka jong. Tang kiti kali bym long ban pynïap em te ka long mynta mo. Katkum jingbatai jong ki, jingbatai kan ki injector baroh ki long mynta. Shisien ba ka tyllun kali em, ba ka umphniang kam ñiah shuh ra. Ka im beit ka engine da ka jingtyllun jong ki tayar. Te mynta ngan pyni mo. Khyndiat. Start noh. Wang. Oh, hap deng seat belt. Ka shabat pulit. Te tang shu pyni mo, sha no pulit shane. Tang shu pyni hapoh video te ba deng seat belt. Ïa sha kren no, ba kham deng seat belt. Mama pulit, nga shu deng seat belt ba nga mo. Mama pulit da phi peit video em. Kham kongsan bha ba deng seat belt itu ki highway te, ha kine ba ïa suki suki em da accident hung tur mele ra. Te ha ki highway sa chap bha mo mama pulit, kiti bym ju deng seat belt, sa bat beit, sa fine beit. Nga te nga deng beit nga te. Tang la da kat teng teng kan. Te mynta, oh, nga kat batai. Te mynta nga start kali, nga ai first gear. Te nga ïaid, drun, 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 drun. Bang kali sidi, nga ïaid em, nga ïaid drun. Wan kali nadien. Te phi ïaid suki suki, phi dei ai lad kali beit nadien. Khun noh sha side khyndiat ba kin ïoh ïaid kali nadien. Te nga ai first gear, wung tang tok nga kan, ai second gear noh. Te ai horn, ai horn, te ai lad sha utu ba ai horn. Te um shim pass nga ïaid, ïaid. Te mynta ka kali nga ai second gear, nga ai tang tok. Ka poi 20 tam ka speed khyndiat nga ai third gear along. Kiba ñiah taxi te ki tip ïa kane, ki shu ong, "Aw, batai start." Ba ñiah taxi nga tip, ki tip bha ïa kane ba kim ju kan ïa ki taxi te, ki save bha ïa ka petrol, ïa ka umphniang. Te kiba ñiah private khamtam kim ju ïa kmar ban save petrol, sa ki bun pisa than trai. Ki ai bung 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 beit. Te ïa kiti ba kwah ban ïa mo, ïa kiba kwah ban save petrol te kmar mo ban leh ne. Te mynta beit nga poi ba noh mynta mo. Nga ai ruh, mynta nga kham ai ruh neutral mynta, ba noh mynta. Te ka kali ka tyllun hi nga kham ïoh kaei kaei ruh mynta. Nga ai ruh neutral, ong ai ruh third gear. Nga ïoh tang ka brake. Ka khie dem ta shipang. Kum kine jaka ta ring stay tang. Nga ai fourth gear mynta, ka speed ka dei 25. Ka speed mynta ka dei 25, 25 pat don bha ra. Nga ai fourth gear ka kali ka tyllun mo. Te ïoh accelerator ban ïoh ban ba phi ïoh ka lah ban nym ka pat khlaiñ ka kali ba phi ïoh accelerator. Mynta ka shu tyllun hi mynta. Ban ïoh accelerator kane ka speed em pat long ra. Ka lah ban kyiuh ka kali. Te mynta du fourth gear beit mynta. Kane da phareng khot coasting, coasting du gear ne. Te mynta nga dei fourth gear mo. Te la poi ka speed 40 em. La poi ka speed tang 40 ruh. Ha jaka ba beit phi long ban ai du fifth gear. Te mynta 40 ka speed nga ai fifth gear. Kham ïoh shuh ka accelerator pat. Nga ïoh ka long hi beit. Haba beit ka mele ra. Ïoh tang khyndiat pat nga ïoh eh than ra. Ïoh tang tok. Te phi ïoh eh ka ban kyiuh kali. Namar ba ka pat don bor ban ïoh tu gear, namar pat dei u gear tu, te dei na shu coasting beit khot, shu tyllun beit. Te da phi sngew hap sa pyrshang ine i jingkren jong nga mo. Da phim sngew hap ruh sa peit mo, sa peit ïa phi sha. Te sa kawei ruh, nga mut ong, lada block. Shu buh ka block kumne eh. Kane kam ju kham block than ine i jaka ne, ba shi rung shi poh. Shu buh da don ka block kine jaka, ba ju ïeng ra hangne hapoh khmat jong kane ka lad. Bad phi ïeng ha khmat jong ka lad. Ba mut ba rung shapoh ka lad um ïoh, ba mut mih nato ka lad um ïoh. Namar ba nga, man ka por nga shu i bun ha kiba ïeng hapoh lad. Te sngewbha ban kynmaw ba wat ju ïeng hapoh lad lada block. Ai lad kiba rung bad ai lad kiba mih. Ring sha sha. Ïa sa kawei ruh. Kito kiba mut mih shibun ruh kylli shibun nga pynher em nangne nga ïaid beit. Don u kari bad u ïeng hate u mut mih direct beit. U khlem peit. Nangne u peit ruh. Nga ba dang pynher nga briew kynsan namta jong u. Te sa kynmaw kata ruh ban long kiba ïaishah. Da phi ïeng ha kyndong, phi ïa ba phin mih, lada phi i ka kari ba pynher, ap shuwa, ju mih kyrkieh da. Tang ruh, sa tang lada utu u kali ba ïaid suki suki te phi lah ban mih kmie. Ne phi lah ban rah kti. Te sa kynmaw kata ban long ba ïaishah, ba ju mih kyrkieh, namar ba teng teng shu buh pat nang ñiah bha utu ba pynher, la trak trak ïa phi. Te sa kynmaw kata ruh mo. Ba tip kham bha shuh te sa comment hapoh. Hato ha jaka comment mo, sa comment ki tips ba phi kham tip shuh. Sa comment ki jingtip jong phi kan. Phi tip kham bha shuh te sa comment lang phi ruh. Sa ai jingtip lang kiwei ruh. Te sa kawei ruh mut ba ngan kynmaw shaphang ba ban siew petrol ka long ba ka tyre ruh ban check man ka por tyre. Lada ka jem ka tyre em, ka duna ka jingtan ka kali. Khamtam dei phi jngai. Sa kynmaw ban check ka tyre man ka por mo. Khnang ba kan ïarap khyndiat ban kham duna ka jingbam petrol. Te ka ïaid bha ka kali, haduh ka kham kan ïa ka accelerator. Te tang katai trai. Te sa dei ong ap khatcha. Te sa kynmaw ta mo. Ñiah scooty bym lar lar. Kiba ñiah scooty ruh. Kiba ñiah scooty phi leh wung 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 tu em. Katu ba ma katu. Phi lah ban kdiah ha kano ka por, kjat kti. Te sngewbha phi ba ñiah wung wung tu em. Ba ju ñiah wung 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 tu surok. Phi ka ñiah wung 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 tu em. Ñiah sha jaka ba long kylluid. Leh sha jaka phi ka leh trim tu. Leh sha jaka ba long kylluid sa buh ki ma ne buh ki dieng ne sa leh wung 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 tu. Sa ring video khnang ba kin i kiba leh ki jingtrim jong phi. Nai leh surok na ba kiba peit ki shrai. Te phi tynrah ruh, kan pynsaw phi, kan pynsngewsih ba ha ïing jong phi. Te sa kynmaw tang ma ki scooty ki bike ka ju i. Ta sa biang sai. Ba shibun ma baroh. Ngai khan. Ngai. Te khublei shibun paralok ïa phi ha kane ka por sa shisien. Nga don kawei ka jingpynbna. Kata ka long ba mynta ba la jan dap 10,000 subscribers te. Te kum ka dak ban, te kum ka dak ba nga sngewnguh ïa phi sa em ngan leh kawei ka game. Te kaba jop nga sa ai da ka pisa. Ngan jied saw ngut. Te saw ngut nga sa ai 500 murei mo. Te kata ka long ba ngan buh ka jingkylli ha katu ka community tab jong ka YouTube. Te mar syn dap 10,000 em, phi hap peit hapoh community mo, nga sa buh ka jingkylli. Ngan buh sha kawei. Te da don nongjop tu kawei, nga sa buh sha kawei. Saw ti ngan buh mo. Te kata ka long ba kino kino kiba ïoh tu jingkylli em, ki hap phah ïa nga pat hapoh Instagram. Kat kiba kloi ban phah ïa ka answer em, ïa kita ngan jied mo. Sngap bha mo. Ka shong ka jingstad mo, namar ba ka dei jingkylli ba suk. Phi hap wad ka jingkylli. Phi hap wad ka jingkylli bad ka ïa ka answer. Te ka jubab ka suk ban ïoh tang ba da phi phah tu ka jubab em ba ju thoh short mo. Ko ba i full ki ktien. Ba ju thoh short ka ba thoh kitu kiba shu thoh short. Namar ba jynjar ban pule ruh. So ba i full, da phi dep thoh full sa phah hapoh Instagram. Te nga sa peit na tu ka jing, namar hapoh Instagram ka peit ïa ka por ba phah, ki ba phah nyngkong duh. Te ba phah nyngkong duh, ïa utu ngan jied mo. Te nga sa peit sngewthuh trai. Sa peit ha community tab jong ka YouTube mo. Da phi ñion ha kyrteng jong nga em. Mar shu ñion kyrteng jong nga, sa mih home. Da mih home ka mih sa ka video. Sa mih don playlist, sa subscribe tu em. Phi sa ïoh sa community. Te hangtu nga sa buh jingkylli mo. Te khyndiat ha kane ka por nga kwah ban pyni ïa kito ki bym tip shaphang ka community tab mo. Ñion ha kane kyrteng jong nga. Te phin sa i ka long kumne. Te swipe kumto, lane shu ñion beit hangne, beit ka thoh community ñion hangto. Te ha kane ka jaka kan ngan sa thoh ïa ka jingkylli jong nga namar kato ka game, ngan sa kat kiba jop ngan sa ai 500 murei mo. Te mynta la dum ka bneng ka pynmih ka light ka stem ka dur jong nga. Te khyndiat namar kito kiba leh crypto em. Ki duna palat te ba leh crypto. Te namar kito pat ngan jied tang uwei mo na kiba leh crypto. Cryptocurrency kan. Te namar jong phi pat ngan sa buh haduh duh ka jingkylli mo. Te phi sha ruh phi hap stad kat kiba stad ban ïa mo, kat kiba stad ban phah ka jubab. Te sa phah sha Instagram jong nga, nga sa buh ka link hapoh comment jong Instagram jong nga. Te tang tai trai, ïa sngewthuh trai. Khublei shibun baroh mo.